Alewan ban sngap ha Shanghai. Kublai shibun ni pi kinong pej bat kinong sngap ye kani ka khubor. Kat kum ka report bala pen I laong ba u Putin ula pen rei ki bahaying hasem jung u hapo kendau ha Siberia. Kenang ban laj na kejinya siat ye ki nuklear hakathma. Kumba u Putin ula berngemban ai du nuklear. Ia ke Ukraine, hakata yo loong ba u Presiden Putin ula penri yiki bahaying hasem jung u haka jaka bala pen krek kerpang kenang ban lait lada poi baun ai de u nuklear syak ke Ukraine. Baro ngitip balada pendon kam daki nuklear kajing makal ap lupai ya ka perthai. Jaka ka ba u Putin ula penri yiki bahaying hasem jung u kadai hapo khendau ya kani ka jaka lasna kenang ban lait lada jeba. Yakani ka jaka lashna khnang ban laj lada jia ba yakani ka thma on ya penerkam deki nuklear jakatai lashna bad jakatai ka jaka lashna ha ulum ha atai republik Kublai Shibun.